Te mynta ka sien kaba nyngkong ba ngan ïoh ban ïakynduh ïa uwei na kita ki nongmihkhmat hangne hapoh ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad ka daw ba pynlong ïa nga ba ngan wad, ngan ïoh ban ïakynduh ïa i ka long namar ba ngi ïohi ba kata ka jingkitkhlieh bad kata ka jingïatiplem ba u dei u rangbah hangne hapoh ka jaitbynriew ka jong ngi ka kham pher ha kiwei pat kita ki 60 ngut hangne hapoh ka jylla. Bad dei halor kata ka nongrim nga wan ban wad ïa i, ban ïakynduh ïa i, ban wad jingtip kaei kaba pynlong ïa i ban don ïa kane ka jingkitkhlieh, ka jingïatiplem. Bad kiei kita ki jingïaid lynti, la ki jingeh, la ki jingshem, jingïakynduh haba ïaid lynti kum uta u nongmihkhmat paidbah. Bad kumjuh ruh lehse ngin ïohsngew ba na ka liang jong i ïathuh share ïa i wat shuwa jam sha kane ka kam. Te phi lah ban ïathuh ïa ngi khyndiat long shuwa ba phin poi ban long kum uta u nongmihkhmat lane u rangbah ban shah jied ban mihkhmat ïa kane ka constituency. Ha ki por kiba mynshuwa phi la ju trei, phi ju im kum uei hangne hapoh shnong Mawphlang? Jingshisha ma nga, nga trei ha office. Nga trei office. Nga long u khynnah shnong hi. Nga khynnah shnong hangne hi, nga heh hangne, nga san hangne hi. Hynrei ka jingpule jong nga, hap leit pule shabar ban pass ïa engineering, ka daw nga bun ngam don hi ha shnong. Bad nga dep pass engineering nga trei hapoh MECL, MECB mynshuwa. Bad duh ma poi kyrdan ba kum chief engineer nga shong thait ruh ha ka 31 December 2022. Bad shuwa kata ngam ju kham don kata ka interest in politics. Hynrei ka dei ka jingplie lynti lyngba ki nongïalam jong kane ka shnong ka jong ngi ki ïawer ïa nga ban rung politics. Te ha jingshisha por rung nyngkong ngam shym don kata ka jingmut ba kum kane ka jingthmu nga la leh, ki kam nga la leh, ngam shym don ïa ka jingmut jong nga. Hynrei hadien ba nga ïaid sharum shaneng ban peit ïa ki shnong, ïa ki man la ki shnong ki thaw, ngi ka jingduk kaba la palat. Isynei ki briew ki dang shong ki ïing, dang sop, ym dei kum da u phlang, dei ba da u tyrkhang ruh ki dang long ba shong sa masi. Kane ka la ktah ïa nga long ha por ba nga canvass election, ba sa nga shim ïa ka rai ba ngan ïarap ïa kum kine ki longïing ha man la ki shnong ban pynshna ïa ki ki ïing, at least la kumno kumno, ym dei shuh da ki phlang, da ki dieng, da ki dewbilat, kan kham isnga ïa ki ïing jong ki ruh. Te ita long nga sa kular kane ha election. Nga rai ba nga sngew ba na ka liang jong nga, ngan ïoh ka jingjop, ngan ai 20 tylli ki ïing shi snem. Bad ha 5 snem 100 tylli. Khamtam ki longïing kiba ym don sha ka bor ban shna ïa ka ïing la jong. Bad kane ka la leh hi, kumba phi la ïohi. Kata ka thong ka jong phi, hooid ngim lah ban don kata ka kular por sat election, por kan. Ki ïing shi snem kin noh synñiang na ka tulop ka jong phi. Te phi lah ban ïathuh ïa ngi hato haduh mynta katno tylli ki ïing kiba na ka tulop ka jong phi phi lah? Kiba ki don 40 tylli tam. 40. Ki don hapoh i dang in completion process. Ngim pat ai lut ïa ki namar mynta la dei por election. Ym dei shuh ban leh. Te ngim lah ban leh. Te ynda ban pyndep noh hi baroh kita. Kum ki kular 2 snem ba ong 40 tylli kin dep. Te ka mut kita kiba phi la dep, ka mut ka dei beit na kaba phi atie na ka tulop ka jingïoh ka jong phi. Jingshisha tang na ka tulop la jong ruh ham dam. Long la kumno kumno long la pyndap hi ban pyndep ïing. Tang na ka tulop la jong ngam ïoh shi nia ruh ban pyndonkam na ka tulop la jong. Nga bam pension na katu ruh, kaba tam na katu ruh, don kiba juna ba ma pyndep, nga pyndap na ka pension la jong ruh. Ym tang na ka tulop MLA. Oh, ka mut kaba kham sngewtynnat shuh kata long ka mut ba phi ïaid phi ïeng phi bam ïa lade mynta phi bam beit na ka pension engineer. Hooid. Long engineer mynshuwa. Hooid. Ka mut ba na kane ka tulop MLA ka mut phi noh synñiang beit sha ki. Donkam ïa kata ka jingïaid. Te ka mut ka don ka jingïakynnoh kine ki sngi mo. I ma ba i mat se ka don kata ka jingsngew, se wat ki para nongïalam ki se ba, se teng teng kaba kim lah mo, ba kim leh kum ba leh ma phi, ki don kata ka jingkren ong ba balei phi ngeit ïa kita haba ka skim kaba 2 klur 50 lak mo. Ym dei na ka tulop, hynrei dei na kita ki skim, lane kita ki skim shna ïing na ka sorkar. Hato don jingïadei ei bad kita ki skim sorkar lane bad kita ki jingai jong phi ki ïing kiba shna? Em, nga khlem shim na ka skim ïa ruh. Khlem shim. Ki don kiba ïoh PMAY katu ngam ong ba ngan pynshna ma, ki ïoh na ka block, ngam kylli ba jong nga. Bad na ka slim jong nga MLA khlem pynshna ïing ïa no. Nga shna beit. Ka skim MLA ym lah ban shna personal. Ïa uwei u briew palat ïa ka 75,000. Kata dei ka rule jong MLA skim, ym lah. Ka pel ka skim shimet ym lah ban ai palat ïa kata. Te ym lah ban shna ïa kata ka mo. Ym lah. Te ym dei na ka skim MLA, na la jong beit. Ka mut ngi la kham shai shuh kein mynta. Ngeit ba ki paidbah ruh kiba ïohsngew ïa kane ki nang kham shai shuh ba itu ki jingkynnoh ba ong ba na ki PMAY scheme, na ki MLA scheme, ka mut kam dei kumta, ba ka dei ka tulop hi ka jong. Na tulop la jong beit hi, ym dei na kita. Ngam claim na kata ba la dang shna na ka MLA scheme, ngam ong ba shna na nga. Ka dei ka ïoh na ka MLA scheme beit. Dei na ka tulop la jong hi, ïa katu nga ong ba nga shna ma nga. Ngam ong, katu ka dei ka scheme beit, na ka ïing scheme. Nga ïoh na block ne, nga ïoh na MLA scheme, dei ka scheme. Dei na katu nga khlem pynshna ïing ïa no ïa no na MLA scheme. Ïa no ïa no ruh em. Repair nga ai, ym dei ka ïing thymmai. Na ka MLA scheme. Ki don ki repair work, nga ai. Ym dei ban shna ïing thymmai pat de. Ka block ki ïoh beit tu PMAY scheme katu ki ïoh nangtu. Katu ruh ka jong ïa jingsngewthuh hi jong ki trai ïing ba ïoh bad ka block. Nga ngam put kular ïa katu. Mut ka dei ka khubor kaba sngewtynnat haduh katta katta kein mo. Ba nga tharai na pdeng kita ki 60 ngut, lehse sien nyngkong ïa phi ban ïohsngew ba ong ba na ka tulop jong la jong phi noh synñiang sha kita kiba donkam ka lad jingïarap jingim ka jong ki, sha ka jingkyrkhu nangta jong ki. Bad nga ngeit ba ki paidbah ruh ki la nang ïoh jingshai shuh shuh haba ïadei bad kane mo. Ba khamtam lei lei ha ka kam synshar khadar ngi im ha kata ka jylli jong ka politics, ki nongshim kabu kiba bun ban pynsngewthuh bakla ïa ki paidbah. Lada da lade phi U Trai phi ïoh ban pynshai ka mut ba mut kam don shuh kaei kaei kaba tang artatien mo. Te ka long kaei kaei kaba sngewtynnat shisha. Te namar ba don ka jingkren, teng teng don ka jingkynnoh hangne hangtai mo. Kaba ki paidbah ki ong ba lada u MLA un ai ka tulop jong u na bynta ki paidbah ban pynshna ïing. Te ïa lade un bam da ei lada um tuh. Te phi lah ban pynshai lane phi lah ban batai mo haba ïadei bad kata khyndiat khnang ba long lehse ki paidbah hapdeng ki jingartatien kin ïoh ban sngewthuh mo. Hooid, ïa. Nga ha ïing ha sem nga la biang hi. I lok jong nga ruh i trei. I trei Michel, chief engineer mynta. Khun ruh i doktor. Khun ruh u don trei office. Kata ngam donkam shuh ba ngan pynbit pynbiang ïa ki khun. Te ma ki ka jingshisha ki la bsa kylla ma ki ïa nga, ym ma nga ïa ki khun. Te kata nga sa poi kane ban noh ïa kane ka synñiang sha ka imlang sahlang. Tai, nga bit nga biang ha ïing, ngam donkam shuh ban. Kata ka dei kaba sngewtynnat shuh shuh mo, ba ki paidbah kin tip mo. Lehse ki don teng ki jingartatien, teng ki jingtharai sniew, mo, mo. Ngim lah len ïa kata jinglong briew te. Ka don beit kata ka jingtharai sniew, te ngi sngewtynnat ba phi lah pynshai. Ka mut ba ki paidbah ki la nang ïoh jingshai. Ba ïa lade phi bam pension, ha por phi long chief engineer. Nangta i lok jong phi u dei chief engineer, ki khun doktor, ka mut ba kaei pat phin nang ap ïa kata ka tulop mo, haba phi la bit la biang lypa ïa lade. Ïa ïing ka sem. Te kwah tip khyndiat na ka liang ka jong phi long ha kine ki jingïaid lynti jong phi kumba ar snem lai snem mo. Ar snem. Mynta kumta kaei ka jingïakynduh ka jingshem ka jong phi, kaei ka jinglap ka jong phi haba ïadei bad ka kam shakri paidbah? Ka kam shakri paidbah ne ka dei ka kam kaba eh bha. Ym lah ban pynhun ïa man la uwei pa uwei, uwei nongshong shnong jong ka constituency. Namar ba ka jinglong briew hi, phi bakla tang khyndiat ki la kynnoh noh bym leh ei. Katba ïa kaba leh bha pat de bun ki klet noh. Kata jinglong briew jong ngi ba ki klet noh ka jingklet, ki kloi ban klet ïa ka jingleh bha kiwei. Ïa ka jingleh sniew ki ma shi jingim. Ïa ka jingleh bha pat de ki klet noh. Kata ka jingim jong ngi nga peit. La ai shi ai. Ne, ai jingïarap ai shi jingïarap. Hawei sngi ki pan biang bym ai em, ki ong ba sngit. Ki ju briew, kata ka jinglong. Ka long kam don shuh kata kaba ong ka jingsngewnguh. Ka jingsngewnguh kam don shuh. Te kata ka leng ka pynduh mynsiem ka. ïa ki briew ban trei ki politics, teng teng ba ki don kita ki briew mynta kim don shuh kata jingsngewnguh. Lada ym ïoh, ki la khñium, da te kaba ïoh pat ki la doh. Dei kata hi kaba nga shem ha kane ka jingïaid jong nga politician. Bad nga i ba ha Mawphlang constituency hi ki dang bun hi ki jingduna. Bad la ka jan bad ka sor ruh em. Nga ïaid hi jan man ka sngi ha sha ki nongkyndong, nga ïaid ki, nga leit lynti, dang bun hi ki lynti ki syngkien kiba dang donkam ka jingïarap. Ki surok, dang bun ki surok, dang don surok rong ruh haduh mynta ki dang bun hi. Dang don ruh ki shnong ba hap ïaid da kjat ruh. Bad khamtam lei lei kumne ka phang, kane ka kam ba nga leh ban ïarap ïa ki ïing, ban pynïarap shna ïing ïa ki rangli ki juki. Ngi dang, kan ym lah cover lut ïa ka jingkwah jong ki paidbah. Namar ba ki dang bun ki ïing ba hap pynshna. Da kata ruh ine khyndiat ba nga leh, nga sngew nga la leh, nga leh ïa ka kam kaba nga kular. Dang bun shuh shuh, hynrei nga khmih lynti ba na ka liang jong ka sorkar, PMAY scheme, ba ka la ai biang sa mynta sa kumba 3 klur ïa ki ïing hapoh ri India baroh kawei. Nga kyrmen ruh ba hangne jong ngi ruh ngin ïoh shuh shuh. Bad ha Mawphlang ruh trai kin ïoh shuh shuh ki ïing, kine ki kwah ki PMAY scheme, ki ïing na ka block. Te kyrmen ba kata kan ïarap shuh shuh ïa ki. Namar na ka liang jong nga, la sngewthuh hi, ym lah ban pyndap ïa ka jingdonkam jong Mawphlang constituency. Namar haduh mynta ruh ki dang bun ki wan ud, pynshna lem, pynshna lem. Ym lah ban kot bor. Ym lah ban kot bor. Nga hap peit, nga hap ïaleh ban pynïoh sa na ka block ruh. Khnang ba ma ki ruh kin ïoh ïa kata ka jingai jong sorkar ba man u briew dei ban ïoh ïing la jong. Dei ban ïoh ka ïing kaba biang kaba parak. Te ta dong jingleh ka liang jong nga long ngi leh hi ban wad ki lynti ki syngkien kumno ban ïarap lyngba PMAY scheme namar na ka liang jong nga ym lah ban cover lut. Ki dang bun hi ki ïing ban hap shna. Te ta hi. Te khyndiat namar ba phi long kum uta u legislator ba long nongthaw aiñ bad nongmihkhmat ha kajuh ka por. Te hato nga shu kwah ban kylli khyndiat ïa kane long kum uta u nongmihkhmat bad kum u legislator. Ka dei ïa u MLA lane uta u nongthaw aiñ ban shu sam beit ïa uta u MLA scheme ba 8 klur 50 lak ne ka dei da kiwei ruh ki lad ki lynti ban shna kita ki policy lane ban wad kita ki lad ki scheme kiba pher bapher na bynta ka bit ka biang bad ka jingmyntoi jong paidbah. Tang na ka MLA scheme hi, ym lah ban rah ïa ka baroh ïa ka par ka shnong ka jong. 2 klur shiteng, ym lah ban leh ei. Ba shna tang surok 1 kilometer la ka la rem. Shna eh katno. Ngi donkam hi ban ïa kyrpad na ki department bapher bapher, ki khynnah kumba ong phi ki jingïarap bapher bapher, ki aiñ bapher bapher ban ïoh ka jingïarap ban ai shuh shuh ki scheme bapher bapher, khamtam ki liang surok, ki skul, jaka sumar, health center ba ngi ong. Tang ka MLA scheme ym long, ngin hap, ngi donkam ban ki aiñ bapher bapher, ki jingïarap bapher bapher na sorkar ban wanrah ïa ka roi ïa par ha ka state ka jong ngi. Te sngewtynnat shibun eh ïa kita ki jingpynshai na ka liang ka jong phi. Te to ngin jam shibun bynta ba mynta ba dang dei atat kane ka samoi ban ïa jied biang ïa kita ki nongmihkhmat ban leit mo sha kata ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka jaitbynriew ngi lah ban ong mo, kata ka District Council. Leit ban ïasaid, ïa thaw kita ki lad ki lynti ban ïada, khamtam ïa kita ki rung ka synshar trai ri jong ngi Mawhati. Te na ka liang jong phi hangne constituency long, mano ba dei ban ïakhun lane ban shim ïa kata ka lyngkor ban leit biang hapdeng District Council? Biang mano, te mut nga ka liang jong nga ruh nga mih shakhmat ban ïaleh ïa kane ka election MDC. Bad khnang ba ngi lah ban ïathir bha hangtei District Council kumno ban pynkhlaiñ ïa ka aiñ synshar khadar hangne hapoh ka Ri Khasi Jaiñtia ka jong ngi. Namar ïa ka District Council la pynkut bor ïa ka lynti synshar jong ka ri India ba ban peit ïa ki rit paid kum ma ngi ki Khasi. Te ngi hap pynkhlaiñ ïa ki aiñ bapher bapher khnang ba kiwei kiwei ki mynnong ki aiñ kiba lada sorkar Meghalaya, sorkar India ka pynmih kan ïada lada ka don ka District Council. Ka jingdon ka District Council ka dei ka jaka ka ban ïada ïa ngi ki paid Khasi Jaiñtia ban ïoh ban pdeng hi kata ka jinglong trai la ka jong ka khyndew ka shyiap, bad ki marpoh khyndew ruh kumjuh, bad ki jaka ki puta, bad ka pynkhlaiñ ruh ïa ki aiñ synshar shnong. Ban ym mushlia than eh ïa ki aiñ synshar shnong, tang ban ai ban buh ki aiñ bapher bapher ba kine ki nongsynshar shnong kin khlaiñ bad kin synshar bha ïa la ki jong ki paid la jong. Sngewtynnat shibun eh, ka mut ngi sngewthuh ba ban shim ïa ka bynta ban aireng ïa kane ka MDC election nangne napoh ka constituency, ka mut ki paidbah ki dang kwah biang ïa phi napoh kane ka constituency. Hooid, ka dei kata. Na ka liang jong phi ba phi ïaid sha rum sha neng katkum kane ka samoi mynta, kumno ka respond na ka liang jong ki paidbah trai, kin nang shaniah biang kumba ki shaniah ïa phi ha u 2023 ne kumno ha kane ka MDC election? Nga la ïaid, jingsngewthuh jong phi. Nga la ïaid sha rum sha neng hapoh kane ka Mawphlang constituency. Nga la ïaid ruh ki thaiñ jingïeid ruh shatai. Ki tang shu ïohi ïa nga ki la kmen, ki ong ïohi ïa phi ha YouTube. Ka long ïa ka shisha kaba sngewtynnat ba ki mut ki briew wat sha nongkyndong ruh, shaba jngai na sor ruh ki peit, ki tip, ki sakhi ïa kaei kaei ba nga leh. Tang da nga sngew ba ka don pleng ka jingïeit jong ki briew, ym dei tang na Mawphlang, dei shiliang jingïeid ruh kumjuh. Ki don ka jingïeit ïa nga bad ki ruh ki ong ba ngin hap, ngin ïarap ïa phi, ngin kyrshan ïa phi. Kata ka daw long nga sngew nga heh mynsiem ba nga ïaid sha rum sha neng. Kam don ei ei kata ka jingong ba ym kyrshan, ym kyrshan ïa nga, dei nga sngew ba ki briew hi ki dei kiba biang hangne Mawphlang constituency ba stad ïano yn jied. Ki stad ban jied ïa nga ban long MDC. Kumba ka jingstad jong ki ban jied ïa nga kum MLA ruh kumjuh, nga ïeh biang ïa ki ka jingstad jong ki ba kin jied biang ïano kum MDC. Nga ïeh ka jingstad jong ki. To sngewtynnat shibun eh kata ka jubab ka jong phi, te nga tang shu kwah ban tip mo khyndiat namar ba kumta wei ba long kita ki shakri paidbah ong noh mo. Ki don ki jingkynthoh, ki don ki jingkynnoh, khamtam eh wat ngi ruh ba peit ngi don kata ka jingsngew. U briew ba trei kam, u briew u dang shah kynthoh, u dang shah kynnoh. Te kum phi trai mo ba phi la phla hok mynta khmat jong ngi ba kaei ba phi la kular ha ka rynsan election, phi la deliver mynta khmat jong paidbah kum ba phi la kular shisha phi la leh ba na ka tulop jong phi phi la ïarap ban pynshna ïing. Ïa ha kitu ki jingpynshna ïing, ki jingïaid lynti jong phi, ki bun kiba kynthoh, ki comments negative ei, phi don ne em teng teng kum ka jingsngew mo, jingsngew mong lane jingsngew sien? Ne kaei ka message kaba phi kwah ban phah mo sha ka jaitbynriew ka jong ngi kum ki bynta? Kiba comment ai mat comment kam lei lei. Namar ba kaei kaei ba nga leh bha, nga leh kumba nga kulmar ban leh. Uba na jrong un bishar, ym u paidbah. Ba comment utu ka jinglong briew, ka dei ka jinglong briew. Ym lah ban pynkylla da u briew basniew u sah basniew, ba bha u sah ba bha. Ka jingcomment ai ba comment lei lei, kam jong nga u dei ban leh. Ba kumba nga ïohi ha ka jingim jong nga hi, ba nga ïaid sha shaneng ban ïarap ki rangli ki juki, ban leh beit, ngam pher hi, ki mat ïa kynnoh, ngan leh beit kam jong. Sngewtynnat shibun eh mo, phi don ïa kata ka jingskhem ka mynsiem ka jong phi, phin ym peit sngap ïa kita ki jingkren negative lane ki jingkynnoh ne, khamtam eh ba kynnoh na ka liang jong ngi. Tip ïa ka jingshisha. Te hynrei mynta nga tharai ki paidbah khlem pep ki la tip ïa ka jingshisha ba kam shym dei na kita ki MLA scheme, kam shym dei na kita ki PMAY scheme, ki scheme shna ïing mo, namar ki kren shai ba ong ba ngan sngewsarong lei ïa kata ka MLA scheme lane kita ki PMAY scheme lada nga ai paidbah ba ka dei ka hok. Ka hok ka jong ki. Te hynrei kaei ba phi phah ka message ka society ka long ba ei ba phi la kular phi la leh hok shisha. 40 tylli ki longïing ba duk phi la long synñiang ka jong phi. Ba sngewbha ba ka dei kawei ka jingkyrkhu kaba khraw eh na ka jaitbynriew ka jong ngi. Ba ngi don mynta 36 ngut kita ki nongmihkhmat hangne na ka jaitbynriew. Bad nga tharai lada baroh ki 36 ngut kin ai 100 tylli ki ïing ka 5 snem na ka tulop ka jong phi. Te ka la long 3600. 3600. Te ka mut 3600 lada tang hadien 10 snem kan long ka jingkyrkhu kaba khraw mo. Ta ka jaitbynriew ka jong ngi te ba ngi ïakren ïa kata ka jingjaitbynriew ka Ngim ïeit ïa ki snam lane kita ki lad ki rangli ki juki to. Sa ïano pat ngi. Oh, ka dei, ka dei. Pynshisha ïa kata ka jingmut jaitbynriew. Ka dei kiba ong phi em. Lada kum kata jong ïeit jaitbynriew. Lada phim ïeit ïa para briew kan myntoi ïa u kan. Ïeit jaitbynriew hooid. Jaitbynriew ïeit. Hynrei hap ïeit shuwa ïa para briew. Khamtam na ki para doh para snam kiba shim ka jingjar ka lanot. Bad nga shu pynkynmaw ïa phi ba ong phi mynne. Ki MLA kiba rim ruh kum i Bah Adeng Syntar, S K Sun ma ngi shu pat. Ma i ruh i la noh synñiang, i la sdang i ban shna ïa ki ïing. Ki bapli ki rali jong ki. I Bah Eugene ruh i la ïarap, i la noh synñiang ma i ruh. Namar nga i ka jingleh ka jong ki. Shu nuksa. Kata ka dei kawei. Ba sa poi sha kane ruh ma ki ruh la leh. Ki leit peit ïa ki kum shna ïing jong ki. Nga ruh nga sa. Oh ruh ngan leh lem kum leh nga. Bud nga sa kumba nga ong ba kiei kiei kiba ki leh. Tui ba deng S K Sun, Bah Eugene ruh, nga ruh kwah ban pynthut lem kaei kaei kaba bha ki leh ma ki ruh. Tadong sa poi sha katu. Ang men shna ïa tu ki ïing. Te to lada nang ïai pteng kata ka jingïakren, ym shu kwah shuh ban pynkut tang ba lehse ka por jong phi ruh ka nang shah hi ba ngin ïakren sah. Te na ka liang jong nga hi nga sngew ba wanrah kata ka jingai khublei kitbok kitrwiang ïa phi ba phi nang lah ban trei bha shuh shuh. Khamtam eh phi don ïa kane ka mynsiem ka jingïatiplem, ka jingkitkhlieh ba phi don, kaba ngi ïohi kaba phi compare na kita kiwei kiba don ha kajuh ka rang ka position kum ma phi. Te ngi ngeit skhem bad ngi nang ïai duwai. Blei nang ai ka pyrthei ka bor phi nang lah ban ïai shakri, nang lah ban ïai pynurlong ïa kita ki jingangnud ki jingthmu babha ki jong phi. Bad ngeit skhem ba paidbah ruh kin sakhi bad ki paidbah ruh mo kum ma phi la leh bha. Mut ba ka jingsiew kylliang te ka dei tei ban na jrong, bad tei ban na jrong te un pasiaw ha ki paidbah hi namar to ngim lah ban ber hi da lade ha. Te ka dei ka sur jong paidbah, ka dei ka sur jong Blei. Te ngi kitbok kitrwiang ïa phi. Nang ïaid shakhmat, nang ïaid urlong, nang ki sngi, ngin shait pynkhlaiñ. Te mynta ngi la poi sha kaba kut kane ka jingïakren, ka jingïakynduh bad ngi rangbah, bad ngi ka jaitbynriew ka jong ngi. Phi la ïohsngew hi bad kaei kaba nga sngewkhia ba nga wan wad khnang ïa i shaduh shane ruh ka long ba namar nga ïohi teng teng ki para doh para snam ki jong ngi. Ngim kren ïa kiwei. Ki don kata ka jingsngewthuh bakla kaba teng teng haba ki ïohi ba na ka liang jong ki da ka tulop jong la jong ki noh synñiang sha kita ki lad hapoh ka constituency jong i. Ki don kiba kynnoh kiba kynthoh ba ong ba ka dei na ka PMAY scheme, ka dei na ka MAY scheme. Te hynrei mynta sakhi hi da la ki jong ki shkor, da la ki jong ka khmat ba ngi ïoh ïakren markhmat bad i. Sa kaei pat ngin dang artatien ba une u rangbah u la noh synñiang sha hangne hapoh ka imlang ka sahlang lyngba kata ka tulop ka jong i. Bad kumba phi la ïohsngew ba ïalade i bam da kata ka pension kaba i ïoh naduh ka por ba i dang long kum u chief engineering hangne hapoh ka jylla. Te khublei shibun, khublei na kyrkhu ba phi la ïaishah shitom bad ngi. Bad ngi kyrpad ïa phi ba phin pynsah ïa kane ka khubor. Bad kum ka jaitbynriew ngi dang donkam shibun kiba long kum phi rangbah mo ban shim ïa kata ka jingkitkhlieh lyngkot ïa kane ka jaitbynriew. Te khublei shibun, all the best. Kaei kaei ba phi mut phi thmu, kitbok kitrwiang ïa phi ba phin poi sha ka thong. Thank you.